khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi na ka liang jong ka seng EJNC Khlieh Pyntreng Unit, ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw namar u SDO ba don burom jong ngi Sir H Kai, ba dei ruh u Executive Engineer jong ka MeECL Khliehriat East Jaintia Hills. Te ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw namar ba la shim khia ïa ka issue jong ngi halor ka jingdawa jong ngi ban kylliang thymmai noh ïa kitu ki post light kiba la kdiah hapoh ka shnong Khlieh Pyntreng. Te mynta ki la dep kylliang thymmai ïa kitu ki post bording. Te ngi ai ïa ka jingkhublei kaba kyrpang sha u Sir H Kai ba la shim khia ïa kane ka jingdawa jong ngi kum ka seng. Te ngi ruh na ka liang jong ka seng ngi nang ïai kyrkhu kyrdoh ïa phi Sir ba phin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah. Bad U Blei un nang kyrkhu ïa phi ha ka kam ka jam kaba phi trei man la ka sngi. Te tang kata hi, tang kata hi. Te bad kine ki nongïalam jong ngi napoh ka Khlieh Pyntreng Unit ki ruh ki la ïa shim khia ban leh shitom ban bud ryngkat ryngkat bad nga. Une dei u Sports Secretary jong ka Khlieh Pyntreng Unit, Pherki Rymbai, bad une dei u Bah Henry Sengchai, ba dei u General Secretary jong ka EJNC Khlieh Pyntreng Unit. Tang kata hi, khublei shibun, khublei shihajar.